Peit i bang bha paralok dei. Peit. La heh bha. Kane ka dei ka tit oyster mushroom. Tang ba ka dei na ka jait sajor kaju. La biang hi la ïoh katne te. Kane ka dei ka sien kheit kaba ar. Te lada u symbai u bha ïam, ngi lah ban kheit haduh saw sien san sien ruh uwei uwei u srong. Te mynta paralok nga don hangne hajan kane ka sem, te hangne ha sem nga thung tit. Te namar ka dang long tang ka jingsdang ïa nga, ngam pat shna sem thymmai ban thung tit, hynrei nga shu thung ha kane ka sem rim ba nga set syiar mynshuwa. Hynrei mynta pat ngam set syiar shuh ha kane ka sem, ta ka daw nga la thung tit noh. Ynda nga la kham don pisa ngan sa shna da ka sem thymmai ban thung tit ban rep shibun ki tit. Te mynta nga dang thung tang u oyster mushroom lane u tit oyster. Te mynta ngan kheit noh paralok bad ngan plie noh ïa kane ka jingkhang, phin ïohi ïa nga ïa ki tit kiba nga rep hangne hapoh sem. Te mynta ngan kheit noh paralok ïa kine ki tit. Mynta ngan plie noh ïa kane ka jingkhang. Peit kine ki tit paralok. Peit. Ki la long ban kheit. Don ki bym pat sdang ban mih ruh. Kum kane kawei ka song nga la kheit teng shisien. Te mynta ka dei ka sien kaba ar jong kane ka sien thung. Nga la thung arsien. Peit kine ki song kiba rim. Kine te kim mih tit shuh re. Namar ki la rim em. Kine ki song kiba rim. Kine pat ki song kiba thymmai. Kine ki dei ki song kiba nga thung ha kaba arsien kein. Te na kine ki song kiba thymmai nga la dep kheit shisien. Peit. Kane ka dien kheit nga la dep kheit shisien. Peit kito ruh dien kheit ba nga la dep kheit shisien. Te mynta ha ka sien kaba ar ngan kheit biang ïa kine ki tit. Te paralok khlem da pynslem mynta ngan kheit noh ud ud. Peit i bang bha paralok dei. Peit. La heh bha. Kane ka dei ka tit oyster mushroom. Tang ba ka dei na ka jait sajor kaju. Mynta paralok nga la dep kheit ïa kine ki tit, peit, nga la jan ïoh shi dabor. Peit. I bang bha, ki don kiba heh ruh, peit, kum kine kiba heh. Te namar ba ngam thung bun song da ka daw, ngam da ïoh bun haduh kata. Bad kawei ruh ngam da ïoh ban sumar bha da ka daw. La biang hi la ïoh katne te. Kane ka dei ka sien kheit kaba ar. Te lada u symbai u bha ïam, ngi lah ban kheit haduh saw sien san sien ruh uwei uwei u song. Peit kine ki song. Ki la thli namar nga la dep kheit. Don sa kiba dang khreh ban mih. Kine kiba dang rit, kiba dang khreh ban mih. Te paralok phi la ïohi ïa kito ki tit kiba nga la dep kheit. Kito ki tit ki dei ki tit oyster mushroom. Na ka jait sajor kaju. Kito ki tit ki long ki tit kiba bang bha. Bad ki ai ruh ka jingmyntoi na ka bynta ka koit ka khiah jong ngi ki briew. Namar ki don ïa kata ka medicinal benefit. Ha kaba ki ïarap na ka bynta ka jingpang shini BP, ki ïarap ruh na ka bynta ka jingpang klong snam lane ka jingpang heart attack. Kito ki tit Ki boost ruh ïa ka immune system ha kaba ki pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ka jong ngi ban ïaleh pyrshah ïa ki khñiang jingpang. Bad ki ïarap ruh na ka bynta ka jingpang kansar. Te paralok, na ka liang ka jong nga, nga khlem pat lah ban rep bun namar ba nga dang bun kam shane shatai ta ka daw, nga dang rep tang khyndiat tang ban ïoh bam ïa lade, bad lada nga la pahuh bad lada nga la ïoh bun na kito kiba nga rep, nga sa die ruh khyndiat khynsoit. Te paralok, ka dor jong kito ki tit ka long 300. 300 shi kilo. Te kim da long kiba rem haduh katta katta, lada phi thied tang shiteng kilo lei dang poi tang 150. Ban thung ïa u tit oyster mushroom ka long kaba suk paralok. Kaba kongsan ka long shu prepare tang ïa u skum. Te u skum te uba best ban thung ïa u tit oyster mushroom u dei u skum kba bad u skum kew. Hynrei lada phim don ïa u skum kba bad u skum kew ruh, ym lei lei re, pyndonkam da u skum phlang ruh. Nga ruh ïa lade nga pyndonkam da u skum phlang namar mynta por synrai te ngam ïoh ïa u skum kba. Namar u kba um pat long te ban shoh. Ta ka daw ngam pat ïoh skum kba mynta, hynrei nga pyndonkam ban thung da u skum phlang. Te paralok, nga shu ong ïa phi, lada phi thung da u skum phlang, wat nym thung da kito ki skum phlang kiba eh, kiba rben, ki pai. Hynrei pyndonkam da kito ki skum phlang kiba stang, kiba jem, khnang ba un long bha lada phi thung ïa u tit. Namar lada phi thung da kito ki phlang kiba rben, kiba eh em, ha ka por ba phi shet um tlor bha, ta ka daw u tit ruh um long bha. Te pyndonkam ban thung da u skum phlang uba jem, khnang ba ki tit ruh kin mih bha. Te lada phi kwah ban tip kumno ban thung tit, sngewbha ban peit ïa ka video kaba nga la pyllait ha kane ka channel, kaba nga la pyllait nyngkong, sngewbha ban peit paralok ïa kato ka video kumno ban thung tit, phin sa ïoh jingmyntoi shibun lada phi kwah ban thung tit. Te na ka liang ka jong nga ngam kwah ban kren jrong, hynrei tang katne ki jingpynsngewthuh, ki jingkren ka jong nga ha kane ka video, bad phi la ïohi ruh ïa ki rukom kheit jong nga ïa uto u tit oyster mushroom. Bad ki long ki tit kiba ibang bha dei paralok. Wat la ngam pat ïoh bun ruh, hynrei kito ki tit kumba nga la ong ïa phi mynta ba ki long dawai na ka bynta ka koit ka khiah jong ngi ki briew. Te paralok, khublei shibun, khublei shihajar nguh ba phi la peit ïa kane ka video. To ngin sa ïashem biang ha kiwei pat ki video.